Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kalau lek kat ni ru kita boleh je. Kut setengah untuk kenapa apa sampai snap. Ke kapten kapita ru kaba NFHS kaba National Family Health Survey batu kapita kaba lum na kipis nilap kiba report dai kipoi kuman mo amai ki report kiba tadi kiba kanjor. Nei kiba Perisibuan pi pai bak bersembat ban pai kawan ta news kemudian sudah mata hanya ha serba live kra ban saki ya ta ka jingsa thumbor ya ki kentai kena ha ki risum kebu lani lap long ba ha ka imlang satlang jengi mata ngila poi sha ka dum kebuit ka start lasi ngamiok jingsa isu haman laki yolong sam jengi ladon ke jingsa thumbor ladon ke jingsa le ha kampaman ba ke jingburi na kelongkor longjat na kelongyang longsam hak kisnong kitau but sibun ginja hakari jingi lasi ke ba omsem layo report bo biang tang kendiat ki bayo tim tang ni ngidan kendiat na kiwai kenu yalam jongka commission ibun yathu i kai ke jimut jong ni ka jingi ki kai jimut ki bikimi hani po so kong hla nyathu kai ka wa pidam dong hadi ke jingbun jingcha bejat hakari jingi tamtam ki longyang longsam lani haulok ya kalok ni ki khun ki kamtam ki katai ayu hidam nang kuma fi ong kala jelai kane ka jing thombor ki kan thai ba ki khlong te ke dik ba sosi do ba barok khoi ngangai ni sngo mateng teng ni sngo ba ngim don bol hendrai ka sur jongi ka bol bat ngi ban sawa te ka wei bangi kan tu ya barok khoi kat ki ba yo i ki tu ki ba syam ya kini ki jing hayeng hasem ba sha thombor lang ba bon ki daw ba kim num sngap kin le ya thu ye ki bahayeng bahasam kum ba ong menta mo ngim de ban le ran it namar bele ka kakta ki khon jong pi kakta ya pi ro mo ma la ban poi sha ka jing ma ka ba khrau ta daw ban mi sha khmat ban ya thu ye kita ki ban la ai jing ya rap kum ngi ong mane kum ka 181 pi la ban phone mo namar ka social media ki bon ki bla ju le kum ta ro ka commission ka don ki one stop center ki don ki pulet ro ki kloi ban ya rap bat ki seng ro ki babon ki ba kloi ban ya rap ikan ne le kata de ka we bat umdei tang ki to ki ba sha thombor rei wat yakini ki samla ki khana ki rangba bangim nom sngap nama dangi sngap ni ai lat ke jing seu kanang roi tena ta daw ngi karpat i barok khoj bat kani ka jing wan hang ne ka dei ban pau per thei i long i jing sedang pelong ka batut bangi kwa bakan long kum kan shlei kum ka wa shisha bakan ya na du ki jaka ki jong ka sor jong i barok ka wei bat sha nong kan dong ru bakan don kata barong pleng ngim dei ngidon pleng ngila ban mi na kane bakam num don syuk ta ka culture of violence mo te ngi ken tu ya barok khoj ya ki riu kan thei bat po asnong hatha bat barok khoj sobha yawan syakmat mangiru kamde ka basuk ngi bangin wan kumne ngi shlur ngi happen shlur naman ta ka jingha tingi kerpat e kata ni iba kene ka jing sa thumbor ki thai khna ba ka jingmi jong seng balang ban perta sala ban ya pendram handai ki sulong tang kum korong phong kamdan kai ka solution ni mawat nak yang commission wal yang government ru kamjula ban rat ya kene hatu dan i mo nak yang commission ba phimra da kawai pat kalat kalti ban pentuna yang ne te ko mga ong la ko masih ong nei berabol ba menta na ka commission ngilong very serious ban wat ba ki data ki babyang namar mo dangim yo ba ki data babyang ta kumno ngin strategize mo kumno bangin don kita ki lat ki lenti bangin yalle ban address ka problem hi namar ban syukran ka suk am ban kren ringi kwa ka data hard for data namar ban ringi yo let chano ki jaka ki than ki ba khambun kum kine ka awareness ka don kata ka wen ka strategy ka ju don barabor nang ta ba de bat ngi don ki hearing ni shu asngau ni ki kan thai ro bat teng ya let ban slok bat ki bat dei tang kata ba de let's sing in what you don ki schemes let's say be madam member secretary la ban sha shu na ka social welfare department ki don kita ro schemes but kinwat ken namarkat manginang yo ingin hablong relevant to the times ne tingin ng long lada ki don kum kita ngin wat lat ya kum kita kum nungin tip pade kum nungin laban yaram harangim tip
tinggal commission ngisiam kiai kan ya bangin le kata ka ya ke bangi dai ban le iya ki jing sa thumbor i kende khna ki klong kemiang i ka an ka khan ma ka bon ba ai kidan ki khapru ka jing jai ki senrang ha company ka se na keleng pi commission kadan se kidan ki senrang bri ki basa ha ka apot ki bangat ti ko ba ong mane long ba kam dei tang ya ki kan thei dei tang ya ki khna wat ki rang ba ro ki bon ki jing e ba ki shem dai ti ka problem kan ni ka jing e ka dei ka ba kham long kham jiliu mo ka wei ka dei ki jing ya dei para briu bangim don ka burom le sing ya hap sedang biang te ba ki rang ba kin ai jing hi kai ya ki wei ki rang ba ya ki khna samla mo ki kan thei kin ai ya ki khna sa na yeng na long yeng kan sedang ya kata bat dangi hi kai kom ta ti kata kamot kan don kata ngin create nok ka wei ka jing long bangin ya burom i wei ngin don ka jing e jing isen a bat ngin tei ndai bangin depend tang commission la ne ka sarkar rei wei long yeng ngin tei biang ya kata kalom ka duan bat bangin shim kya ya kan ne de kata de ka wei bat kuma pi ong pi ki rang ba ru ho ni yo i ki bun ki sha ban ben ya kata ka wei ka de kata ta ngim don ka lack of respect i wei bat ngam la ban kren bon hang ne henry le sing in sa pen mi ki jing tho ro ki ban pen i bhai ka ne ka jing shai ba kam de tang ye i wei bri em de tang na kan thei la ne khna rei wat ki rang ba ru bat ka de ka jing hi kai de ka de ka culture ka jong bat so si ban ong ya kata tang balong le si teng ro ngi sngap de ki wrong messaging de ki social media bat teng i bot tendang i ka ba ong ka ba na ka west ro teng i hap pet ken i hap don ka jing start ka ba de na ka ri ka jong i hi i bon ka jing champang tam ban nung kong do ang re ban ong ki da klem ka jing i klem ka jing champang klem ka burom i wei kan jot kan parada ki long yeng bat ka jing ya dei perang ba mangi ki brio ni babon hukum ni jing ja ho nya keleng ka commission of government ka jungiat ru isa ki bersenang berthau ho keleng dan ki bersenang berteristam dai haba hangin nya poi sma ni jing ja ka jing sabat bor thambor ki khungna dai haba ngi pai kan dai bit na kalong niolong sam kan dai bit na ka kur ka jaj te kuno la ban ong ba ki bersenang ki la ban rat lang ni la dam dai na ki yang sam na unu udkhot jong yang sam bodang jing kri kanong rem jongi ki khasi ga de ga tip kor tip kha ga de ga shnong ka thau te na ta daw bat ki bon ki don ki shnong ba ki rang ba shnong ba ki seng kan thei ki la ya ayu bha ki la ya kit khya bhai kan ne dai ka wei bang la ba de ban yo jing hi kai ga de ga ba nung kong de abong ba ka tai ka long yeng long sam ka sedang na ka ne ga jing long shong kha khna kata ka wei te gi yo bon ki khon bat teng don ka jing ya rap kham bon ki khon henry ka jing yo ba de ka duna te lada ka shnong ka thau kan ya don nang kan se kan ban rap dang ban don ka ta ka awareness don ka man up ya ka government don ka man up you know lada